Samla Naphishisha Marwen ke kertong jong ke parti United Democratic Party na umroi constituency wala kam Shym layo ya ke Jingjop. Haka jing kun ban lek mi khmat kum ki MDC sya ke KHADC haka election ke badang Shudep. Henry kini ke Samla ke lemi sya khmat ban ai Khublei kerpang ya barok ki pat ba ki bala don benta haka ban kershan ya ka haka ni ke election MDC bat kum ju ru ya ki pat ba ki bam Shym la kershan. Samla Naphishisha Marwen ke lepen pauru ya ke jing sngongu bat ai Khublei ya barok ki nongkit kam jong ke parti UDP ki bala tre shitom met bat sngi ban lor ya ke lingkha hagi sngi ba ki por ya lap election da ka ba ongru ba kani kamde ke jingkut henry kadang dei tang ke jing sedang jong ke jing ya lenti bat nang ni syakmat kanang tre shitom shushu na ke benta ke jing bha jong ki pat ba. Shushu ka airu ya jing Khublei yo ba isnei hinch u kertong ke VPP u belalong ke MDC bethamai jong ke umroi constituency. Haringkat ke jingket bokket riang ba unang la ban tre bha na ke benta ke jing mentoi ke constituency barok ke wei. Ke janmit ke besuk ke bakaman yapi baro kinong syongshnong jong ke ni ke umroi constituency bat ke jela barok ke wei. Ke Shym ya ke ni ke lat ban penpau ke jing sngongu bat ke jing ai Khublei na ke benta ki pat ba nong kershan ki bala kershan met bat mensim na ke benta jonga ke kertong bat nga ai Khublei ya ki nong kit kam jong ke parti ke jongi nadu i presiden hadu ki nong yalam ki nong trei ki nong kit kam bat baro ki bala ai ke jing kershan ke bapura khamtam yapi iwe pa iwe ibala ai ke vote ke bakordor ke jongpi na ke benta ke jonga wat la ngimpoi syakathong henry to ngin kenmau bakani kamdei ke jingkut henry ka dei tang ke jing sedang to nginyetrei met bat mensim bat ngintrei de ke mensim ke bashitrhem hadu bangin depoi syakathong hakawe ke sngi to ngin kenmau bakani kamdei ke jingkut henry ke detang ke jing sedang ke jongi hakani ke jingya lenti bato ngindang yetrei shirhem shushu bat ngin yetrei shitom basisen ke sngi nginpoi syakathong de ke mensim ke jing sngongo de ke mensim ke jing sngorit sashisen nga ai Khublei ya baro kinong kershan jong keni ke constituency baro ke wei bapila ai ke jing kershan ke jongpi bat nga kit bong nga kit riang ya MDC ba thamai i jongi i ba isen e heng ba inang tre shitom na ka benta banwanra ya ka roi ka par hakane ka constituency ka jongi ba inang tre de ka mensim ka bashisur ban yo ban yaram ban shakri ya ki pat ba ki jongi bat nga kit bong ba indan hapadeng ka met ka bokot ka bakhya Khublei shibun Khublei shajarngo.